Ngan khreh lai ïa te. Oh, khreh lai ïa te. Te ong phi shu lai phi. Te peit sa ba sha, man lai phi te lai de ka. Ta ba bun budur si nga man rem te. Te kam te he tang wa ong ïa nang, di ïoh phi katne sngi. Pyrthai te ki lok, man ïoh ki wala phi ruk srang leh ki. Kynnoh te klam te ong ki te sñiaw. Chini nga nong. Te sa. Te du da ong phi u lai jan ba da sngi phi da jan da hoi u lai phi. Te jan phi du da em hi tu phone. Jan tu da hoi, hoi ba jan ai phi am tu sngi nga. Oh, hoi ba sa. Kyndeh leh. Mom de ma. Okay. Belsa. Leh, leh phi ma ka ma jo, leh phi. Man shuwa u lai. Ya, ta mo leh ta. Ta. Ïom de o, tu ka sngi dep o me kam tu nong, po kam step ïom mam tim ka lok nga ta ne. Thrang nga na. Tes ne mas bon. Me ba para be rai kynthai. Te tang tu sngi u ïoh me u chong skuti ke le. Sñiaw ong tu ma te paralok i. Wer dep i thoh subut thoh skhi ïoh. Te ong tu ma te wi jo i jan ngi le do rang khin nang por rang lai skur ki. Te ong ki paralok i ki na. Oh, kam tu tan nong biang ra nong. Nga te ong boi man te chong kam tu boi de em jingkito na. Te ong me paralok kam te te mit ras na. Tai wi ong me sa wi e. Kam ong me ka khro me ka lok me ko nang kwah u rim kup. Pynïoh shisien wa nang ang ki kynthai u rim kup lane u chynrang. Shisien hi wa nang leh khro, shisien hi nang ang kata ka rim ka kup nong pynïoh, i bru nang man jinglong khynnah ta na. Te ka ong me to wa na ma. Ni daw da ïoh ka ïoh leh. Do beit ki ïong iwi ta nong. Beit ki u rim ïong iwi sa. Tiar mo, tang ti ong pyrkhat ba ka mit na ka man bru. Hawa da halor da man bei. Halor wa da ong man bei man pan da leh khro te u cho te u leh kam nang khro hap kar ta na. Ha ka leh khot man ka ta ka bru ka leh khot u pynkhot ïa ka pran. Iti rum i kup nai. Ïoh man sne ma beit rum beit kup ko. Tang wa ne bha i rim i kup i ka leh. Man ka sngi wi tim i chrai ta na. Ter ma da ong leh ka jingim eh ba ko. Hot ong ka da em long. Mut ïa sien rim kup ina. Ïa sien leh khro, ïa sien leh stai. Ama. Tim nga nong, kam ong ka. Oh, ïa leh o pio. Ka di khon wa ïa tang wa. Ka dang ïong iwi te ne. Ïa re wi a ta ba hap o sira me ka lok me kam te man bru ko. Ka wi a kwah ong me a chwa u lai o. Hap pait ba me kam ong ïa khynnah. Hap sneng me nang khian. Ïa boi man da he ïa de re de. Bun sien ki bru ki khynnah nang khian ïoh jingsneng ki re te khwan nang ki man bei man da he u sneng. Am thar. Wa tu khynnah la wa nang pun. Da ap ki ïa ki jingsneng ki bei pa. Te em kar batai ro jar ka man ïu man sem te di pait o ini te rap ïoh pher ka lok mene. Nga ini tang thoh lok swei te ne pait ka u. Stuk ka kso ai pil se stuk ka kso ai phun stuk ka kso ro te. I kam i wan de tang di phun i wa pha jar ïoh ka kso. Swei ka thoh lok. Ai tymmen ka psai be ka ne. Te em kam. Tes te. Jar ka wan ni ma. Te te le nga lai ne ma. Te em bha sne mit bha ka yung sem kham tam me u pa nong. Kan em he me man me kam ka slep ne man me kau pa ya ha ka yung ka sem. Te hap ïa da me ïa slap u pria kham tam me yung ka sem kham tam me khon me. Lada stin jong mut me pait me ko he ïa to ra ta yut me nong khna u sem. Sem. Te ka te le ne nga lai ma. To. Ïa chaman ka ma. To ïa chaman pi ma. Phi nga kwah poisa katu thied sula, wa jan Christmas tu thied shuwa ka dang kata no. Kam te ma. Te hok ka nong. Kan no? Tu ka de warap dap ka sa 10,000 no. Dap dap ko. Ho ne bi. 50,000 ro esti jam. Te lam dap ong ïa ong nong ma. Hi, peit sa te na te. Tang ïa lang le ïoh suk ïa ban biang. Peit nga te la 10 snem chong i le ïa ro ta ba biang. Kyrmen na sa hubok e. Tang i chong bu em le dat ta e i phone ïa nga dat katu te. Mane chong than te. De, de slem ah. Am te na. Kita ka thaw te. Te, te ne yang me yang me dan. Kan lu sai. Kam jam me. Kam pet ko yo le ramen. Nga kam jok yo. Ku le ku re hiar le hiar re. Kan nga le ïa re pyrthai am te ko ro jam. Te sino thai ong phi pynbeit te. Te sino i pynbeit ni lok ka. Phi nong ïa phi. Tip na tip thaw sino phi sa tip. Phi lai stu phi. Mai jan te chem thaw chwa phi na. Si tu de hoi. Ni so lai mre. Phi lai. Ni trak.